Gabor Kapatisi TV. Ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association kala maham ting e yakikatu kani kinongelam but yakit khot jong kaseng kibale dalal dakaba aila chwa yakikali kibanabar ban yolet kitmar kat baki khnyot ben yala ki jong ki parar khot ha ka jekran bat kilat patai kubor hadin balawa ka jelang kabala long ha ka khandai terek ukala lingkot arja punrio u Presiden kaseng uba moslandan marngar ula maham yakikatu kani kinongelam bat yakit khot baki deban sange no yak jingle dalal tang ban yo yak jingmento shiman ka ai ka bangi ngisngo si kolongba karukom penyakit kau hapo kini ki FCI babun ba manta kamut ngimtip na kadaw ayu ngila dep tho ka siti sya kini ki FCI namar ngilap ba babun ki try kali bat ginongnya kali ki syabam klub ya kapisa ka jongki kaba don ki ba sya thok bakim yo syu ya kapisa kalong daki pholak ro namar ba daki spa trip daki ai syu ya ka dorkit ya kapisa baki yo ban kit ya khamtam na kaliang ban kit kau FCI tena kaliang lajongi halor kan ki banta ya ngilarai ba ngin lej ya kendu ya kita ki di officer orang ba lani kita ki officer ki ba in charge ka FCI but kumju ru sa government ngin pan jing harap ya government ba kon penbej no ya kani namar ba imat ka FCI ka shu yele bej banbu da kini ki ila man ong kini ki middleman ibang mo ka tin pajba ila man ong kita ki dalal te kini ki dalal lani kini ki middleman ki ban wat kali penyo kali dan dalak yo ya kali pat ya ka bai kali hadin dalawat yo shu te kamlong kat kum kelenti terekam lani kat kum kelenti badai banyat kat kum dakaan ke te hadin bala du ya kani da ki bun kali ki badaki spangut ki try kali bat kenongnya kali ki lawan ud ba kila du ya ka pisah te ngila dep ajing tho sa FCI dimat ka FCI du menta kampat penbej te ngina kali ngajongi ngin kerpat bat ngin mi ya ka sarkar ba kan yarap lam ya kanin makani ka hab bat ka kam badai bat government kenang ba ki kini ki try kali bat ongnya kali keno marjing te ngila ya keren ru ya kabanta habadai bat kane ki kam kumba pili lengba ki media hakijing ki jungi ya badai bat ki cement plan te ya badai bat ki cement plan ya badai ka jing bangi ya kendu bat kini ki cement plan te ngisngo bang himla klem ban la ban ai kublei ban ai ka jing songu ya ka hai ya ki nong bishar lani ya ka rai jong ka high court jong ka cela Meghalaya namar hadin bangila ya keren gumto PDI kim lengba ki media ba nakaliang jongang la brief kum nong yalam bat kiwe ru la brief ya kata ba hakatu ko por ba nakaliang jong kini kitrai cement plan abangi ya keren nang te po secretariat mo po secretariat kila dep kan syai ki ba wat nakaliang jong kini ki ministers ki badon lang bat ngimo deputy chief ministers ki don lang bat ngi kyong pet ya kani bangi la ban pas nakaliang jong yu sarkar kumba pidawa nakaliang jong ka association bangin pas ya kani kumbala rai daga government ru ya kador khandai tengka tangba kabangi ngimti kena ba nakaliang jong kini ki try cement factory nama gidon ka bor ka ba khrau ba gidon ka jing start ka ba khrau ba nakaliang jong ki kamut ba kin salit ban lechakut te ka e ka ba ngisongu shikat de e kolong ba nginom la ngim khmi lenti ba kanlong kumni mo kadon ka jing bishar hok kolong ba hadin ba kini ki cement plan kila le kakut te kakut kala ai ya karai kila ai ya karai ka bade khat nyau tarik banai ba khat ar ajar pesan ngida songu ya kini ki kinong bishar mo jong ka high court ba kila ai ya takarai ka bolong ba kila kan saya kani kolong bait ba nakaliang jong kini ki cement plan kile ban pan nyau tun ka syapo bat nakaliang jong kum ka association na kita try kali nong nya kali ki pan khandai tengka tena kaliang jong ka high court kala ai hakador pratengka tena kaliang jongi ngidap da kajing sokumen kalong hakayiher hakakiu henrai ngilap ba kani ka pratengka ka ba ai da ka high court kalong ka ba kabaya biang kalong ka ban ya biang lang kalong ban ya imlang bat kalong ka ba bet hi bangin ya kit tengi scam ba na kaliang jong kini ki coke factory kin pentrekam kenya kani ka order ka bala pas da ka high court kin burom lang ngiruk ngin burom kitry kali nong nya kali kin burom ya kani bat nga try ki pajba ru kinum kta syakta syu na kani ka ba ka high court kala pas bat ngiru kim kitry kali nong nya kali ru kinum syakta
Bana kaliang jongi try cement factory ru kim don shu kanu ka jing sakta. Te na kaliang jongi sngo bangin ya burom lang ganya kani pratanka ka high court kala ai. Bana kaliang jong ka cement plant ru kala khot ya ka jingalang bat ngi bat ngibangin sa syong ha kani gisngi gibanwan. Bat ya kani ka jing syong ya keren jongi bat kini gi cement plant na kapor kadai ka buram ka ba ngila ai ka assurance apor ba ka government ka khot ya kran ningi hadin ka jingi ki ka jongi kalong ba gidei ban ya kran ban ya kendu ya kinigi try cement factory ba na kaliang juga ni cement factory ru kila terwa kemat ya sarkar ba ngikwa ban ya kendu ban ya kermar khmat bat fi ki stakeholders ban ni kita try kali bat nong nya kali tang ba ngin subu shai no lang ba kani ka jing penmena lani ka jingalang ba menta ki de khot baro khot nadu ki try trok bat ni no nya trok kila ong ba namang la de ga sin ga balai menta hadin ba ngila de biya kran bat ka sarkar mensyua-syua ba sarkar ngila kran bun sin hari kami syadu ke jing yaki bangi sapoi ban yakran te mentah hadin bele kran ba sarkar ngledep arsin tingi iskam makani ke jing khot kan long kasin ga balai bat kasin ga bakhadu namar lada ni shu yakran ya kaju ka phang kamut nakaliang jong ki pradkhot ki jongiru ki shem jenjari bana yakran ya kaju kaman bat ndrei nakaliang ga jongiru nginam man thajiru hoi ki pajba ale i kaju kamat ban yakran te ban ya kabangin ya kran ya kanu kamat ka bakawai kamat padap layaran sit pat sagoi kamat ya kawai kamat padap ngilaya shim pada kawai kamat rena kaliang jongi ka ason ni yahi ban penbej ya kaju kamat nakamenta ka jing bahalang jong barakhoy tang ba ngila kan syai ba kani ka jing kran jongi ka bamenta hadim lami kani court order kandai ka jing kran ka bakut ya kisimen plan ya lara kisimen plan kimburom ya ka wa ka court kala ai ya nakaliang jongi ngi habya ya gelenti ke bolong katkum balapan bet la aibor yang ida ke konstitusi kari India. Katkum ke jingi yatu jongi pradukot ke jongi babun. Imat ki don ki nong yalam ki jongi ki pradukot jongi ke association. Kila don hajaka ban penyaj bet ya kakam ke jam ban ya aibala pradukot. Hendrai kadon ke jing pentrai kam ban kaliang jongi ngilong penban kum kita ki ngila ban ong kum kinong penpas kali. Mo ngi shim ya kakardan ke baya kiwei ngisat keno ngisat keran ba kani ka jing long dalal lani ka jing ban pas gi kali lani ban pas kali yagi mo hajaka ban yarap ban yo trip rei yarap ban yagi kali gi ban abar ban longkum kita ki briu ki ban longkum ki shabi ki ban yarap yaki da kaba ngila ban ong be ki shim ya kabai ban yo ban perungi tagi kali ban kit jingkit te nakali yang jongi ngiso ban ong ba yagi parad khot ba khoi bakin persange no kum ya kanika jatkam namar ladangi continue ban le kanika kam compare ba ngin syak keno lani kin syak keno kum kita ki high level namar ka asion yongi golong ba ngin pensange kum gini gi jatkam hendrei ngin yarap lang yagi pradkhot ke badai ki try kali bat kinong nya kali bakin yo belah ndai mangipat nginang penpas lani ngin pelaj yagi kali ki banabar nak benta ka kam ban penduk kamaya ki ya ki try jela te ya kani ka benta ngila de biakran ya kani ka association bat ladang ngilap kum kita na kaliang jongi kum ka asion ikan turu ipajba lada ki tengku ya ki pajba lani kinong khayiru lada ki lap kum ya kata kabenta sngo bha bakin ajing tip kin ya thu lem shangi kum kinong yalam balabu da ka asian te ngang so ban kentu ba nakali ngajongi kentu ba kidon kinong khayiru ki bahikai ya kini ki jatkam banikai belai tang bansuk ban yo nong yala jong tingi kentu ba sngo bha ban sange no kum ya ni kakam bagini kentu pramangi Banya kaba pin pas sigi kali jong kita gibriu banabar lani ban pelaj kali banabar hendrai ba pin penmi jam ai kam ban ya kali jong ki parakasi lani pila ban kit kali la jong ru nginum ong ei kai na ban ta ka jing bahalang hendrai ladang iya da kan galenti kan sawan ra ya ka jing ko jing trekam haka khayi ka pateng apo kanika jela ka jongi pejmo makani ka kam kit kau sha FCI kalong kedum keramba jing sha ka FCI kam dei ken ban ot ya ki pisah naki try tro makla don lupa ka guidelines jongka rule jongka central government handai kini ki ot pisa bet nadu jaka penap nadu jaka loading hadu jaka penap te na kali yang jongi ya kani benta ngila dep tho la dep kali but ya kani ke jing ot pisa kila pensange hari ya kani ke jing sha pisa ke jing bom ai pisa kala simpor daki la don ki badon arsenal ya arsenal lai snem ru kim yo shu ya ka baikit te maki mensyua markim 4 IT lani kim 4 wan panjingarap nangi ka association namar kali jongi asion kidon
kijuk ka kali kidon ki bakit ya ki judge kakit ba ya barok khot ki judging kit te hadin ba kila IT sengi ki wan ya thu kolong da ki spangut pi ki bom yo shu ya ka moh da ki spangut ki don ki kali ki pajba ki bade na ba kalengari ka si jantia ki bom yo shu ya ka jingsiu karena di kelum lela jankot da ki klur long uwei da kata trip uwei kata trip tegi don ru tang marwei ru la kot lak bakim yo shu ya ka baikit tanda le wat ya kata ka jingkit ya kata kino aikit ndon shu ke FCI ki ong ngim itu ya kita ya den mangila tho mangi tang gawi ka change golong ba gila persang ban penia kendu lani ban aikit golong ba bakal aslang syai ka rukom ai trip ke hendrai mentak mun ngiap wat kenya kita kata ki pisah ki baja bakim ai ya ki nongkit namar sisin pilale ben ya utrai kali kamut ya ki laman ong ki malik mo ki kenrat kamut ba kakta tapi ya ki nong treru namar makiru ndam pim ai pisah shu labam mutu banabar ya to pisah kum ma uru umyo shu ban ai bible la ya gitu ki nong tre te kasai long kum tai mo kasai long kum ta ka kambala kam singi tela dala du ya ka pisah na gitu ki bana he du itu giba hapo du kinum yo shu kenya ka ya kapisa ya kan ni kakta dan kali yang jongingin sa ajing tho sa government but min ajing tho biang sa ka FCI bakin penbet ya kini ki jing bom siu shu ya kini ki baikit bai ba to badai bata ka benta kani kalong bet ka jing ai ka jing ki lani kata ka jing penbet jong sarkar bat ka code bat ki cement plan kadai per kilometer pi mensua nakaliang jong kadot adon ke jinge ki da kiwei pat ke association henry ke supoi be kumtai ki ai be kalong fluctuate kam long fix kata ka jing idol te hadin balai ki ga na don ke jinge ki nakaliang jong ka MC2 ODA bat ki try trok bat ki nonya trok bat nakaliang ka jongi gila dawa ba kade ban ai ya kador khandai tengka shi kilometers kam dai ke jing dawa ka jing ken jongi Remen shwa ka sarkar kala ada pas lupai ko order tang baka penyap no ngimtip na kadawa yu gila don gajing keren how bunai February gila pas kendai tingka how bunai September bat gila penyap no kibu da ka fluctuate rate lani kata ka dor ka ba hier ka ba kiu ti hadin ba nakaliang gajing ki ang tu gala don gajing ki don gajing keren dan nakaliang sarkar kala menjur ban ai no da ka dor kendai tingka ti nakaliang jong cement plan ku mangala keren sya ya ki media ru kham da buri gila pen pau syai bangi ong ba kini ki cement plan kim hun kia pen iya ka bor wat hakamat jongki jong government hakamat jong hilang baro khaidu te hadin pat nakaliang jongki kila le syaka high court nakaliang jongki ngi katkum ka ruling hang ni high court bakarai kalong ba ngi ba imat panaliang jongki ki pan nyo tungka te nakaliang jong ka government bat lang ba jongi jing ka asion ru ilabu khandai tungka te ka high court pat kala rai pratungka te nakaliang ga jongi ngisngo ban ong ba kani ka pratengka kala long ka dor ka ba pedeng kam dei shu ka bayo long than ru kam dei ka bandu nong than ru kam dei hi henrei ladang ya ba katkum kani ka juk ka bamenta banong ba khlem ka bala khlem ka si kala ya biang hi kan shu ya biang hi bat nakaliang ka jungi so ba ngi hun ya kani ka dor ka ba ka high court kala rai ngi so ban ai ka jing songu kan ya ki nong bisharu bagi ai ya kani ka dor pratengka